Mình xin có chú cần đề nhà ngõ phi tên kỳ trình cơ men ngọc mỹ lên tì bắt phi si du nong kỳ trình cơ men ngọc mỹ lên tì bắt phi si du nong cùng nô kênh nhân bên pa happy kênh men ta nga shu linh a nga shu pisa cùng nô ngân ya thu nga shu linh a nga shu pisa cùng nô ngân ya thu happy ngasmai nga nam kala haru bakut kasih job nga kermen bapin yai ban yaka jing it banilla phim nhai lom urishan bas khem jonga ha tang bat phi nga la hum baro shita phim nhai lom urishan bas khem jonga ha tang bat phi nga la hum baro shita Phi long u khat arbo Phi don ka khet pa pura Nga shan yas hem Pin ri kan dong Chiu nong baro shita Nga shan yas hem Pin ri kan dong Chiu nong baro shita nga kloi bangun pen pa pilong ka the bha pri ba is kun tam nga kwa ban long i ba i jong nga ba is kun tam nga kwa ban long i ba i jong nga api ngasmai nga nam kala haru bakut kasih job nga kermen bapin yai ban yaka jing it banilla